parlo baro dan bona pedang jungi ki baju pendan kam yaga emblem jangka Presbyterian Church of India rengim syam tepat yaga jingmut ki badan hapo jangka kindat tungin syepai yaga jingmut ki badan hapo jangka lada pipet yaga nega emblem jangka Presbyterian Church of India pinji ine kong yaga rong sao ko balaker tawya yaga ne ka emblem haga bala sandur bat pen itana baru yaga ka jingtu ber ka jingmut jongane ka rong sao ka bamut ka snam ka jong Jesus Christ ka ba lada pipai kham hajron pan ka dan saka wei ka sim ka bal her hangto mar prasha jong ka Bible ka jingtu jongane ka sim kalong umen sim bakho ka balai lada pipai shisho ya ka ne ka emblem pinyo ya ka dor ka bala sandur haga jingki phalo ka duriao barka jingtu jongane ga jingki phalo ka duriao kalang naga banta ka pop jong khun ban reu haga puthai ka basa pinyo iru ya ka dor haga dor jongane ga emblem haga rong soin benang ka rong blue ka bangi jutem ka jingtu jongane ga rong blue kalang naga banta ka jingem ka bakhoi kabasan pinyu iru hangi yaki likely gidor ke bapulun haga dur rangsa kene gathau yaga jingai ke jongi ukpa ukhon bar umen sem bakhon kaban real pinyu iru hangi yaga Bible kabadan hapdengdu jonggene ke emblem kene gathau yaga kitien na jong belai kaban nyo pinyu iru hangi yaga jingshangai kabala shat jingshai nalor jingasim kana gathau yaga jingshai jong ga jingpende kabapra pinyi iro hanne yaga jinglong kasakir ane kabapulun jong gene ka emblem kana gathau yaga jingyalong kawai kabala ka jong kres kabakndai bar kabakhadu hi iro hanne yaga rongsia gathau nagbada kaburam ka jong blai barka jong ka balang